Ke inquiry team balathau de ketanat housing ke sarkar jela ban tokit alor ke jingkeno bamsap nakitin sop yeng la niki aluminium roofing sheets ki bla ai shiki community and rural development CNRD block repair ban sampat shiki nongsong shnong ki badai hok ban yo khamtam ki basha linshop hakibor maryang hagasan tarik unaitung arajar psaw kelahiar shakudam butin sop yeng jongga shela CNRD block kum shibenta jongga tege jing tokit hindai namar ka jing bomonra ikitiar tho ban tho ya ka jing khia jong kiten ka hinyo trap youth council kabla sei madan ya ketiga jing keno kala pensange no ya kani jing toket da ka penshong nong rem ba omde ban pej tang ka jing stang kitin sop yeng hindai ya ka jing khiaru uba roy kupar syndrome president jong HYC ulong baladep ong ya ka inquiry team ban ra ikitiar tho jing khia hindai kani ka sngi kiklem ban ra e ber kumta la rai ban le da koi pan kuman chukdo ba ka HYC kale o jing ujor na kinong song shnong alor kitin sop yeng para ka jing le jingo lab bakidei ki batat dor bat ki bombha bat ye kite gitin sop yeng ka directorate of housing ka shim na ka company ka bakerteng ka Haryana Iron Works Private Limited Kolkata West Bengal lakendo paka directorate ka pan ki corrugated aluminium roofing sheet AA3105H18 alloy baprapot ka jingjrong praspa ka kinyan bat 0.7 ka jingreben Henry lalapat pakinong song ki yo da kitin sop yeng batang 0.4 ka jingreben bat ka jingkhia ka ba omkot san kilo ka we nakaliang ka jongi kum kaseng dian ba nakaliang jog inquiry team labu ikanika tarik mangiwan ng po shela CNRD block banwan inquiry yakin kitin ikiba nakaliang jog kaseng labu ya ka jingujor persya ya ka tanah housing kabla sami kini kitin bat kumjuru ka badon kini ki go down jong block lo fair nam taman sam sik ba lembaga housing department timentang si labu banwan ang dia po go down jong ka shela CNRD block ka jingwan ka jong imtang si ka jing sisha manak to ka si ka ba hak atrik por bangi pelong yang ka inquiry hang dia po ka go down jong housing department ngila ongi gitu ki inquiry team bat ki officer jong housing department ba bangi tho ngimdei ban tho tang ya ka jing reben ka jing stang la ne ka jing yar ba ka jing jrong ide ru ban tho ya ka jing khia jong ka we ba ka we ka tin namar kat kum ka jing sothu ka jongi ba kat kum ka jing jrong ka ban prahut ka jing ka pengkiang ka ba fraspa millimeter bat ka jing reben ka sausan ka we pa ka we ka tin ka ban khia san kilo rekini kitin ki bangi yo I mata pat kim don kat ta jing khia te halor kata nong rem bangila ong ma to kasinge po nong mensong ki klem la ban tho thang ne so ra ban dawan tang si ngila pentep ki officer jong housing bagi de ban penbiang ru ki jaka ban tho ki ne tin re marsunwan ha ni ka jaka tang shu sedang ban tho ki tin adin ba ngila keli laki don ni kita ki jing tho nakaliang ka jong ki ong ba kim shim lawan ra la ne ban penbiang ki jing tho tin nakaliang jong ka seng ki ong ba kam don jing wat manginya chakmat ya kan ka inquiry kuma kalong menta hoat nakaliang jong ka jing ujor ka bangingi pha saka housing department kum juru sha kiwe ki bor ki ong ba ngingi ujor bai de ka jing stang jong katen ta bo ong ka jing stang kamut ya tang ka jing stang re ka deiru ya ka jing khia jong katen de ban lap la kan ni katen ka we bo we tin ka don de am ka ta standard we ni kwa banda thon re kuma kalong menta namar lemwan ra kita ki tiar tho ngila happen ngila ongi ki bangi de ban sange no nang bangi yo ban penbet ya kani kam tin kalian jo seng ngila ban sange ya kani inquiry mitang si pat ngin pet pat kai bangin shim ki sen jam ni syak kumba kalong menta na kalian jo seng ndai bangi ujor tang po department re kala don ro ujor po ka Meghalaya lokayukta ya ka ba ka Meghalaya lokayukta ka artrik jong mentau benai kala penmi ya ka hukum bakini kitin ki badan apa ki go down ki ba fair jong ka housing bukum juru jong ki CNRD block omdei ban sam la ne ban penki na gani ki jaka ki baki ki don ki de ban sa kum tu kum ba don tat hadu ba ka lokayo ta kan pendap ya ka preliminary inquiry jong ka habatin pej bahagi ki shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ni ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya